To sa si sen pat ngi ai ngu yo Blei ba kani galong ngi ka ba kemen ni nga bangan yo ban ya benta biang bat fi ya gi jing si sha jong ka tien ga jong Blei nan da go pa ga jing kemen ha ga jing im ga jongi like na ka bangi long ka jing ker khu ya gi brio ban long ka ktang jong ka jing ker khu ka ba Blei ushim ya ka ban pen sawai ga tien ga jong Blei shi gi brio kiba ang not kiba terang kiba dona pedeng kejing seliang bat kejing don kam ia ke ketien ke jong Blei ha kejing im jong ki ke pemalang ke sengi ngada ngait ba kini kejing hikai jong abaro kiba ngalah keren cepi ngait kambon ni na pedeng jong ki brio ki parlok ki viewers ki subscriber baro ki bedona pokanika channel ke jengi kala longka ka jing toy ka bakraw yu pi bat kalong ka kabu yang aro bangan ai tin ka jong Blei sebaro ki brio te ngala kren gani ka jing hikai jonga ka jing dei bat kani ka subject ka banga ai kerteng Pynkhih ye ki jing ai jong Blei ngala kren sibon ha gani ka voice ka bala dap bat menta ka sngi ngan peteng biang ye gani ka jing hikai nama ngakwa nakani ka jing hikai jonga ban hikai fi ba pin yele kat bala banom subu hakendong banom subu kai ye ki jing ai ki jong Blei banom su shong ban su snap andrei ba pidei ya ka ban Pynkhih ye ki jing ai jong Blei ki badana ki jing im jong fi ngan pen i fi ya ka jing long ka jong Jesus Christ bat ngini pet ba habo jisu ulet shonu no brio u jisu usngot ho ba tu brio udan po chao baru kwa ye ki tu ki brio ki ba habo jisu ulet bakintip bakidan po jongki ka balong ka jingker ku ka bakraw ye ka kam ka jong Blei taka daw teng teng la ngim tip ye kini ka pelong ngi bangin yai like na ki brio ki bo Blei don ka plan teng teng ni pet ye ki brio tangi ka babar ngi klem pet setia ye ka banyo ye ka bakidon po jongki fi u don we brio ngi ka Bible ubanga singotenat ban perkhat utaw de na gospel ka jong Marcus Fi puli na kani ke gospel ke jong Marcus ke nang ke pesan. Pi yo yo no brio udan ke jingi kai ke bekrau ba. Lese ha ke jing pet jong ki senran, ke jing pet jong ki pat ba ki brio ke ni sinong. Udi brio ba dai ban su imbe kum to shalom jing tap shong soy. La long kum soy ji klem hong jan dan su banon panit pet yu la im kum marat lom jing tap. But uni brio uday uba la day ban su condemn yu ban su ino kum to. But unjin dala day brio uba kordit tam nadu na perthei hadu sedu jo. Handai vio yo try hagani ga nanang kabasan John Marcus. Bau Jisu uda ino yaki eki baro. Uda shonga galiang uda let sedu sesiliang jo gaduria u Galilaya. Ban let segani gisnong gadara. Bani wahat tang yaw ni way brio. Uba ki brio kilaban ong ubam dan kamsu. Uba ki bahayu masam kila kentai. Uba ki imlang salang kala ino yu. Ubam syong syu apa dengan ki brio syong alum jingta. Maka tak ada ke bangga syait sengutanat dan perkhat yu Jesus Christ. Bau try wanwat kum yu ni brio. Malay shalom jingta. Dafi perkhat bahaya gani ke jingja sapule mapi nganom pule lot gani. Ndaulet ulap yu ni brio deh ba. Syong suaj ubam dan manu-manu balaban tiam yu ulan ban. Niat yu na bagi suaj kita na po jong udah hajar. But ndah bau Jisu let ube ingin suaj na unu brio.
Undo be ni giksoit ni gibriu ni giksoit ki kerpat u Jisu bikin lej ki sniang. Bagi don ki kena sniang tu ki giksoit ki mabenong kini ki sniang ki badan ni gidan adu kuma arajar teli. Arajar teli ki sniang gidan. Bagi nong ab sniang gidan sibon. But habau Jisu lej kini ki sniang. Kam tamang ni alum jingta. Ube ingini giksoit ki badan di hajar apa unu priu. Banda kimi ki kerpat u Jisu bikin lej apa gini ki sniang arajar. But ke Bible ke ong bau Jisu ula. Sya iki bikin lej apa gini ki sniang. Mana begini ki sniang ki runga gini emal benar begini ki giksoit ki runga gini ki sniang. Pipuli na ke Bible ke ketin ke Jong Blei ke ong kila no seduriau berkila yap celap apa ke duriau. Lesi kini kedai ka Jingai ru ia pi pindup tip ba. Balai ki priu ki no yap. Kambu ni kedai na marka giksoit ke lej banile ke jing im jong ki ba bakim don lat. Ki no yap ki priu. Sniang hakini ke por kim don lat. Bat ke giksoit ke besong apa jong ki ke pen kelumar ke jinglong jong ki. Ba ki no yap. But ke ega bangakwa ngan pen ifi nang ni. Ka Bible ka ong kita ki be up sniang la pipuli na kalnang pesan ke dekat ke bakat sao. Kong kita ki be up igi sniang ke le pet no. Mat ke le thu igi kita ke sniang. Mat kita ki ribri. Tikile kami ban kami. Tikile yami ban kami ke ega tabala le. Tika ni ke jingja. Kadai ke jingja ke ba lada pipuli bahaya ka. Pinyo i Jisu de shishaw Blei. Ulet yo way brio halum jingta pan pelai udan ke dot not yo way brio. Tamba utip ba ke jingja hau brio. Pan wanra bon bahagi ege. Ka bening kong mdan kami do pandalek ban pen penai no kini kinong absnyang hi. Kila lek pen penai ke snong borok way bat kiami de ke snong de ki hajar ki wan pe. Yegni ke jingja. Fi kata ka de ke jingyo i ke jong Jesus Christ. Kita kiwe parkhat bat wan uni busang soit na mautip banda habo Blei ule ke kamba how do prio kanan ke ek bakraw ka banja ka ningkong sinong bro ko kan wan kan yo snow kan yo i ye ke jing trai ke Jong Blei ke jing em jong nu prio nang tade ka Bible kong nda haba gini ki pat ba nang ni sinong ki wan ba haba kilawan show Jisu ki yo i yo tau ba shong soit ba shong ba kup jan ba bo te prio singa juan ra no nu prio ye jing lo men sem jungi itu badang su sedang wat yengi ki bala kham slam lo begini light li ki dei ki kamram ki badan kami we pu we bangai haba u Blei la pen kelai ki jingim haba ki jing lo berim kala le no bot ye ki jing lo ki brio ki wan pet yo ni u bashong so ki khlam lap shu yo u bo dan so reula lai but ka wei ka bangayo ina ni ngada tho ange ka badan kong ki yo i ba u ni brio ula shong akmat Jong Jesus Christ usong ajan Jong Jesus Christ kata kadika singa pelong kenjaman si mereka kendiat dan sipun ki bayo jing pelait na Jisu hari ki bom ju shong pat hajan Jong Jisu Deng temar senlait ni per atat na Jesus Christ taruh dei jing ikai ke ba don kam pipet nu brio ndaki wan pet ki la bo shong hajan Jong Jisu ngakwa ipi bopin yo i kata Jisu dan nang ni ke jing le ba khrau pala kabaar na kipet yung nu brio bisang suot kilap bola kup chay ngaju ong berobon nang nu brio yo jan lum cinta manut benau Jisu ai la ka jong jan ko tap no ik jing le ranjo hi kata ka dei ke bukan jaman sia madu kata kata ye ka banga syukran kendiat apa deng ni ke subject namar ngapuli ke ni ka lenok ka bening kong usong ki jat ke jong Jesus Christ kabaar nu brio ukup jan
Shong leng khocho. Fitim nda ba pila. Pediang you discris nda pila. One show try. Try baru don ke jan ko. Khon sarang aurianda one pai. Ukpau don ke jan ko. Jisuang ni don ke jan ko. Babu ai ni brio. Nama kuat batang baula. Tip brio babu shong leng khoi. Men penek ranyu em. Ai ke jan ko. Fi ngi minta ngi khambon ngi duna ba ke tak jing sngo tho ba. Babun bagi bangai ishong klem jinya da. Nama kim sngo tho ye ke jan ko ko hok ka bo bleu ai ke jing em joki. Kani ke jan ko kadai ke jan ko hok ka bangab pingi don kam. Kabalai badu kong ula tibrio. Fi kini lai tili ke jing long gide ke bukodor palat hau nu brio besok soy. Shong jan jong jisu kup ke jan yo no jisu bat kabalai tibrio. Kani ke ketien tibrio ni kamot. Kawan biang ke consciousness ke jing snow tho biang ke jing em jong. Fi abang ke kreni ke jing tibrio ngakwa ipi ke ba ke snow. Adien ba pila pai show Blei pila yo ikene ke jan kup jong ke hok. Ngakwa ba pin sedang ban im ke jing im ke ba tibrio. Abang tibrio kamot. Ba pin let pai shi yeng pin pet bahai la ke jong ke yeng sem kon ki ti kamai ke ji pin biang. Shenrang ni kan thai ngi de ban tibrio haka imlang salang yeng ke jing shekri Blei ngi de ban tibrio madan tibrio ki bala IT ke bom tibrio ki be yat kum bom tibrio ki be i no ila ke yeng sem sulam me be je sengklen klem tip shu ila ke yeng ki kon ki ti klem tip shu kum no ban pe ya ka jing don ka ma yeng sem ka ta ka de ke jing bom tibrio kani ke tien tibrio ha nga shupni e piang ne bo no brio don lai tli ne shong jan jong jisu kop chan bal tibrio ngai pilas no tho fi na puli ni ke jingja ngan pen i fi ke e bangamut ban kren fi ndau jisu wan cho no brio la plai ke tu la kren mentan ka bible ko ong ngan puli naglana ko san gud khat khat pra haba udang leti hakata galiang uta ubala ju shank soy ula duai la ni ula kerpat yu jisu ba unio ban lem no badu wong tranga ko ga lem no ban me so tanat ba ygne ba ka bible ko ong u jisu u klem shayo fi u jisu u klem shayo u ong u kelek shalayem shalagi jong yethu aki ye ga bakat no bo try ule eme kum no ule isn ayeme fi uneu brio u yo e ga jimpene him lambau jiskris kup jan ula te brio umut banit bot yo jisu reu jisu umsha pite bale umsha namaru jisu umkwa yo no brio bo un shubot namar ka plan ka bo jisu kris ule wat ka plan ka bo jisu ule man wat unu brio ka dai uyo iba unu brio don ke eke krau pocho but hiyo ine em unu brio le kum no ndau jisu umsha wong khelet shalayem let shiki badai lagi jong ko chiki ba imasem yethu ki bakat no tribe le em but kum no isna em fi ka tar de ga bang kwa ngan pen iyang ni ka bangingi bakla barabor bangi shay kai gi bring ong pimpat san up in the sun kadang la jong jing dan kamban san rekin ma nu brio ndau jisu umsha wong khelet lagi jong sala yeng yethu ka e ga bo ble isna em fi puli nang ni ga babu ko ong khat ga bar po ula le no ula sedang ban pen bana di ka polisi gi bekan no ki rubu jisu la le te baro ki la kendet fi ka takade ka banga ngayo i bo jisu bo wan nang ni gadara ki brio ki yo i ne bo shonk soy ndo jisu klem yo i bo shonk soy u yo i bo no brio don ke ga khra ngala jukrani ka ne men chuangan kren kendia fi ki snyang tanga pedang shiminen kino yap arajar shawa uniu brio di snam wi khon ba ki soy arajar mo nang haki soy ki bedagi hajar
ki klem la ban peno yap yo udon ke potentiality ke bakrao por au baklai udon ke ta ke jinglau ke kham krao ke jing em jo fi don ke brio ke be kendu jing ke jing em jo ki palat palat ki ba nda haba ni pen wat mangau ba ya lap lu ngatep e kata dan ke brio ke be kendu i ki problem ke be shakhe ke ba ki la dei ke ban kut no ke jing em hari kini ke brio ke la ban yang ban Blei pelat iki ndau Blei pelat iki bukum gini ke brio pinyo i ki kham krao bani ki tu ki brio ke bam dan jing piu Jesus ngot ho inu brio de ki snam udon ke jingla bagi ksot ki klem la pen no yap yu shi ke ne turia u yaksait u khon tang bom lai pi hado men tag sngiru pin lam habo Blei u pen em ki brio ki be kendo e ki jing ki be shil khay ki jing banda mama ki lai ki khamlong ki brio ki badon kam ha ga hima ka jong Blei nama ki sngot ho e ki jing jong Blei ki don ru ke jingla na makila mlien ki jeka ki be ki la i ka ban le ye ka kham khrao ba fi yu inu brio no kurpat u jisu angan le la man me u jisu ang em nai le ngawan wan e me na manga tip me don e ka khrao po chme nga kwa men pen ki ye ka jing ai ka jong Blei ka badan me ka ta kan ki de ka point ka manga kwa kan wan ra am tus pen ki ye ki jing ai jong Blei fi uniu brio u lech u jisu pa che yeng uniu brio lech pen bana ga nong ba fi ki brio ba mi na lom jing tap he pi so tho ki be yo ma yu jisu lom jing tap anga se so tna le ta ten uniu le jalap e de ka polis bar away ya no yo jisu u ba la de sham u ba pla yu una gi soi maruba ai ga jan ko po shibon ki brio ki mi na ki balang ki niam ma ki mi na ga pateng ki shumi na ga jing her pateng dan ki ba mi na ki theological seminary but ki ba klem sham satya yo jisu ki jaka joki but ki klem tre satya ban ya lap yo jisu da ga bor uniu brio udon ka ni ga jing la ho umi na lum jing tap ukla long brio jo Blei ba ya lap e ga de ka police brockway balay ya lap number 1 ulai sham yo Jesus Christ fi ka jing lap ka bishisha kam dai na ki brio ki bishute ba ki ba pule ka jinga lap ka bishisha yo jisu ka dai tangi ki brio ki ba sham ki ba mat ki ba yo snow ki ba ito marmet yo Jesus Christ hanga tuai ba ni ka tien kan pen khat fi la sham na em yo tuai dan ki brio ki ba kli ki brio pila pediang na em yo jisu fi kli kum tai ki brio ki ba pediang ki pediang na do dang dan ni lagi ba mi na ki yang kristan de ki da pediang ba ka yo jisu lagi pediang hari ka jing li chong am ta si ke dai fi de shem ne em yo tuai fi de itho ne em yo tuai u da polite ne em fi na ka jing long ba rem ba u da ai ne em ka jan ko pa fi de yo i ne em bo kren fi ban let ya la ta kan ke dai ka ba yo i no no brio fi jisu krawa do kata ki brio ki yo i bo bom mentol bo shong shalom jing ta bo jisu yo i bo no brio de kraw u don ke ek go kraw jing ai po jo fi yo inda bo umsha o le ya la pe sno so si ma no ma don ki bangai ki bala shakri yo Blei da ki pau sna ki bom tre wa tang ma ni thu yo jisu ha ki mar chan mar pa ki bom tre wa tang ma ni thu yo jisu la ka jong yeng ki ba tieng pan ba ki ba le ran fi u jisu mdon pore kata u ilo de gini prio paro ni reuni am se den u ilo ba u le wa yo no prio tip ki so ilo ki tip de ne ki so ki tip la ta da ki Pynkhih e to ke erion aga do ya u jisu thi ala mo tip balai ki Pynkhih na mar un salet chi ke jaka ka badan ki so ki bala control ni ke gadara u jisu le sndana ke territory ke jong ki so baru pralot igini ko bot chingdom plat yo no prio na maru yo i no prio den ke ko krao
Pipuli no brio de ukrao. Hian na lom jintap yala edika pulis bro. No benum tres ngap. Nama baro gila tim no brio. O de brio bom dan jing mento aso. Shong son de mentau no brio kren. Siapa Jisu de kabor. Mabalai. Bible ko ang baro ro kita kendit. Berikan kendit. Kendit kan apa mi brio na lom jintap makinang mot ki ngaleng aset ong ki brio ong ki kime ki panda ki penting ki khun ki berit jung ki penting no brio. Mau halau nyar selom jintap malasni. Rei ujisu uklem le wat yono brio no marba le belai udon ke ek krau bat ukwa bo no brio un Pynkhih ye ke Jingai ke badana pojo ngaru lembaga ne ke jing hikai nang ninga kwa ngan hikai fi ba ka ba hai fi ke dei de flashem yo Jesus Christ play wan wat pun em film de setia ba pin chulet beneng awai kita ke ke krau palat udon kam ban yo ek beneng ke de krau tam ke jingem Rekat bau play orang bo ini ke percaya video tip. Bangidan ke ege berkerau po jengi. Bangidan ke ban Pynkhih banginum subure ka. Ngan pen fi ia ke wege jing tho na ke Bible ke ba esifila jios ngo. Hari ngakwa ba ngan wan rai ke ni nama gaya habat ke ni ke bangkren. Ka banga ai ke teng ni ke jing kren janga Pynkhih lan itenro ia ke jing ai jong play. Da film tre man le ia ke ege berpidan. Fila fin do no wali kata bidan sngo lengo kata tengini puli na Matthias ko na ba arfusan na khat ka khat sa snap ngan puli na kwa ba pinda snap ngini puli lang ngani ko por na ba kumta kalong kumbo brio ban sele chingle chika we kari o bala khat ye shakri jo o barula ai haki ye ki spa jo fikani ka kani ka parshi kabau Jisu kren shapang jong nga jong pi kibalong ki shakri ki jong trai uba un salet jingle chekwe kari kamalu Jisu shwabon kiu shibneng mentau dan shibneng un sawan biang but shwai ka bon kiu wan ai ki jing ai ka spa sigi shakri ki jong fi ngi dan shibon ki spa ka jing em jing ye ki bau Jisu la ai kwe ki jan ku juga hok komang la kren ai ngi ni ke jing pene mo ai ngi mun se mo khoi ai ngi ke jing ai bon kitu ki ba tho chiti ki karen mun ko lo khan ar ngi dan chibon ke jing ai fi puli gel no ko khan ar chiti si no rom kadang ka spa ka krao ho wei po wei ba ngai ba du Jesus sho bon ki shu bneng ula ai ke spa ha ka jing em jing pet ka bible ko wan rai ge lai ja ki breo how way I santalen, how way are, how way I kaway. Kinilay ngot kiyo alala ka jong katalen. Buning kong yo sanu ba aru ba layo kaway. Kaniru kaday ka ba? Kuapin nga ba? Kababi ko ang how way po way kat bakum kabut jong uhi, kumni ru lalay sila ka chinglay. Ana kum tao bala yo diang ikisantalen ulalay kayi ba ulapan mani kiwe pa ikisantalen. Tao ba aru ula yo nong iki we pat utati uba yo diang iki we ula ti tliu ka kendo ba ula buri no yo sbai jong kun rajo on dala khamslam u kun rat jong kita gishakri uan bat u ya ken bat ki mau ni ni ka kani ka jing hikai fi ka dei ka ba kham jilio ka jing shishala nga kren Blei Jisu ang ni Ukraini gani yaki shakri jo uklem kreni ki brio pertei uklem kreni yaki bompat shakri pitibem kesngi jong ka jing rong no kende kesngi jong ka jing ai bai nong ka bo bleu ni ken bat ngi ban ai bai nong yaki ege bingile badai ni ka daw hagani ka lenong ka krao ba la pipuli kani ka de ka Ukraini ki shakri ki bo la ai ka spaj halaga jong ka jing ai kat kumbo sko ba we yo san talet yo ar we yo tang we par u yo san khai ka pen roi san ba ar pen roi sa ar reuniu balai ti ka tliu ba buri
Fi uniu balai udan ke put ti etliu puri baru uklem pen sniu iruika. Na sultanat bahai gini baga Bible ko ang khot bakhat khandai. On dala kham slam. Kamut utrai do mata sniu pen slam. Upen slam malai ukwa ba unawan unio i ki brio ki bawan. Hagamar barang gitu ki brio ki shakri ki jao. Ki baula ai haki ki jing ai ki jao. Bagi pendan kam hop iki. Ki Pynkhih ki jing ai ki pentrai kam ki jing ai. Kata ka bangai kai. Fi ndawan pai slam haga badu ko. Fi kini ki jing pen slam ka dai. Ka wain na ki bakodor haga jing shakri Blei. Bapinti balai pen slam upo ini ki jing kit kle. Bangin banum shu shong klikti, bangin ban shu yo atia hagi jing sang jing. Shibun ba ki priyo ki yo atia aga niam. Shibun ba ki yo atia agi te ki jing bun kam. Shibun ba ki yo atia apren ki jing e. Shibun ba ngi shu yo atia aga jing sngotanat ban le jing sang. But nda habau try open slam. Ka Bible kong. Uwan shigi shakri ki jaw. Umwan shikani ki putay wan shiki shikri kani ki kreni ki jing rong na ki priyo ki bala mat ki jing penim ki jong turai. Nda wan ban rong na wan shala ki shikri. But nda wan uklem wan ban le ye. Wan ban iken kadang ka jing iken. Fina tu kadang ngilong accountable la dang kren da kakti in English. Ni hapan ai jing ken. Ya ka ei ka bangi ngi dona ka jingem. Bala da ngabat mo pingem ngem le baha. Nga kwa nga nong fila da ngem say ya ka ka bangi dona. Ngem pentri kam. Nga kwa bangan ong fi kanan ka ba pinahapan ai jing ken. Namat nda habaw ni ukunran uwan kamslam. Uwan bani ken bat ki. Tuwai bagani ki jing kren jong akan Pynkhih biang fi. Bavin sngaw ship ting manang turai ngam kwa baba melwan. Banga pele no ehi yekita ki jing ai ki jume. Ngan Pynkhih ngan pentri kam. Ka Bible kong agad khat ka ba arpo kong kumni. Anda kum tahu ba yo dia ki santalen ulawan ba ulawala ki santali ki wei talen udang. Ku kenrat mela ai nga santalen na kemilu ngala yo nong santali ki wei pa ki talen. Pej ki jing ong ka chong turai. Tiu kenrat jong ula ong bahame usyakri ba bahaba pengai. Good and faithful servant. Ka bakhat doi kata kadi kaktiin ka ba pinyo asngaw nong turai. Unum khat kertangi apostle, pastor, evangelist, prophet ne teman besan ne ramba balang ne I ma unum khat ingi kita ki dagi kerteng ke bungi ong full time ne kita ki ma kita ki Bible man ne kita ki ngam tep shu ki bobon ki kerteng haga ba khado hi da fi yang khmat jong Blei fi aban tep bo khat kertengi wa ong be ni ki bahame ushakri babaha balbange good and faithful servant ang sunod na bahay kaktiyan nga kwa bangan yo asnaw yo kaktiyan na turay bunong khat store pi ading do hare bun khading abonong bahame o shakri o babaha no bayay ne kata kadig padan kampalat shakri yo Blei yay ne ban Pynkhih iya ka ega bo Blei o ayapi santalen uni Pynkhih ulang sipaw baru yo ega ni remark no Jesus Christ uang rukum ni ngan bu ya me lor ki bobon kele sipaw ka jingkimen ukun rajo me utaw ba yo diang ar ki talen ru uan uang kukun rat mela ay nga ar talen hekmi nga yo nong atli kiway pat
Pipuli na Bible ukundra jong ula ong bahame ushakri baha bal bangai. Melaminat haki bakendiat. Ngan bu eme lor ke babon. Du khile chipo ga jingkemen ukundra jong. Figini ketin ba melaminat haki bakendiat. Melaminat haki bakendiat. Figini ketin ga kuangan keren fikendiat ni ga por. Dan shibon ki brio ki baken po yi tai bakendiat. Iba ki yo no Blei. Ni shat ken kor ba ngini yo eke ba krau. Ika taka bakendiat ngim da ken kor. Ba dene taka daw nga kerpat ifi bapin. Snot ho ika ni ka ketin ka bakren. Visu maso ang ipi kani ka parsi ka deka ba mayan ka ba krau. Jisu kuran ipi ipi ketin. Ka deka ba dan jing bat shibon. Uang baha me ushakri ba baha. Melaminat ha ki bakendiat. Beli mio ini ketin mereka seni mana utrai. Ke kita ka bakendiat ka ba maai keti jong ai kita tangan minat. Nganom nyo benye ka namar. Ye tangi kita ka ba maai ka tangan tiap angat penan kam. Asung tanal ini beran santalen o trai be tang itu santalen. Do Blei ai fi kendiat ro. Puram ke tu ka Blei ai minat. Pat pinio igani ka rimak ka ba khat do. Jisu no baha pi ki shakri ka ba baha ba ki biyai ne. Nasatunan ini ba aro uwan ra ikani uyo ikejo igrimak. Maruangan bu eme hagi babon. Santunat. Tu khile siapa ka jingkemen jong kun ra chome. Pejang ni de jingi kai. Ulawan ru di tau ba yo diang ye ka wege talen ula ong ku kun ra ngatip ba melong priu ba e. Uba ot na ka ba mem shim la bet. Uba lum na ka ba mem shim la pen sapret. Ubriu bom jule ai ubon ktien. Fi igini ki bale ikim bon ktien ki wan rabe tik ye kata ka kila penroi. Henry ubam le ai ushat batai. Fi lam ado menta ki priu ki bom jule ai ki kham batai. Sipon ki priu po ki jing shakri po ki balang ki jing shakri Blei. Ki bale ai kim da bon ktien ki committee. Ki bam le ai ki kham bon ktien ki committee ki kham batai ki wa nia ki penwet ki pentuat. Ki keren persya, ki strict, ki kim, ki wak kejat, ki khambun ketien. Regi tu ki belai ai kembun ketien nama ki la trai de ki sungut ho ye ki tu ki jing trai ki trai. Uni santelen rumbun ketien nama ula de pen rai de ula le usngut ho mlang ye bun ketien. Uni bu yo aro ula le usngut ho mlang bun ketien. Renda wan ini wei. Ibe yo atang sitalen. Inyo ben ye ni ka pamarwai ni ka pa ye ni ka patang ka wei. Ka benung ko unyo ben. Imen toy ni. Fika ta kadika ka jing bakla ka ngayo iya ki priu ki bobon. Ublei dala ka jong ka jing snot ho abo kureni ni. Ya ka ba ngi mentangi syai habang ipuli. Uang uta ulawan ti uta ubayo diang ya ka wei katanen. Ula ong. Ko kenrat nasutunat bayo ni uang. Ko kenrat ngalatip bamelang ubri uba uba ot na ka ba mem sim bet ba uba lum na ka ba mem sim la pan sapret. Kumta ba ngala shipti ngala le puri ka talen chome ka khindaw khmi mala yo yala ka jong. Me ai nga ka ni wai nga klem pan snio. Nga puri ka ba mentang ai biang be. Na mga tip ba melang uba uba ot na ka ba mem sim la bet uba lum na ka ba mem sim la pan sapret. Mdei tang bau syukran uni brio udah pen benas ni uru yu kunrat. Pikan ni kajing pen benas ni uru kadai kajing lang kabas ni pala. Mudur nut ban ongkat yu kunrat. Me ot na kaba mem sim la bet. Me lum na kaba mem sim la pen sapret. Me dei ru brio be Jisu kuran ni nama usnut ho yu kajing em jingi.
hak jing shakri Blei vini kendo iki bukum kini gibrio baruang kini kitien udah bun kitien bahawang kum ta bang shepti nga la leit buri iki talen jome kendo khmi malayo ila jong wai bia upur khat ba ulong ta khuble jibol mohammedan boyd hanrei ukun ra jong ye thu wang ho me o shakri bobaman bar ba alia metip bang ot na ga bangam sim lo bet bat ngalum na ga bangam sim lo pen sepret wang ini kitien kala daya mena magtaban ayo sembai yo sebai jonga hagi bai sut ba bangawan nganda yo shim ye kala jong ba de sut namar kita tu shim no na ui kita ka talen tu airo ta badon ki ship ho talen fin puli bai gane ben sing tanan namar niu kun ra ngi wang ini kitien wang mela deben ai gani pisa ga spa jonga au ba ai sut kamot hagi be ki kitien ngam sngot nat ba ba nga ai me ni ko we ba kan sa be ko we nga khwa ba men Pynkhih ye ni ke jin ai ke badana po chame tan ru Pynkhih pen le ye what le kren bon ktien nga khwa me men le ye le me kham le ye me khlem perchang man le kum no ru me lap mi le ke jong ke kambat me de kren bon ktien me pen banas niu si ke jing long jonga but me ba tai start se ngaro uang kum no fitem uang singap ngada puli nang ni uang nak dekat bal pura na mar kata tu shim no no ui kata len ai lu tau bodon ki ship hotolen na ba ha wei po wei bodon ai ya ka ba dap tam ru ndrei ha tau bam dan wat ya ta bodon shim no no kata ka dei ke tin ka ba e pala ka ba ngada kwa ba bin singo tho ba ukni no na niu bodon ka wei uli ai sho te bodon ship ho ulang khat wei tai Fica taka ni ke jing long ke jing shakri Blei. Finio iba ke brio ke ba pentri kame ke jing ai jong Blei. Ki nang yo sikiwe ke jing ai. Kilaban kren, kilaban ikai, kilaban jom sim, kilaban tem, kilaban roi, kilaban le mo kilaban sngot khu sikiwe kilaban le lam shibon ki nama Blei. Ki ta ki ba pentri kam. Ye ke jing ai ki ba Pynkhih ye ke jing ai jong Blei. Ki de ki balong fit ban yo shu ye ke ba Blei udan man ai. Uni ubadan tangka wei wat ega budan deman sim no nama un pun le no te ya ni ga budan takadau gidan gibri gibam jule e gidu asna na tan kim jule e tan subun kitien sa tan na yo igidan gibi sunang shukran sa subatai sa bin shong kai bat gibi nap kin batai bin kin ga kle rin de pipet pat ye ga impact jonki la ne ye ga effectiveness jonki la ne ga ta ga ki trai ga jing em na ne ya takadau nai bun kitien na gini singi kaya ibu piyo apan try kami kata Pynkhih iga jing ai jong Blei. But na pipet bang he ujisu uong ikini kitien. Fi uong adkhat ka balai po uong. Bread no yow tau shakri ba mento isi ka ba dumat ba kham jang ayang tanang ka ba lenyar bat ka ba kumdai penyan. Kan hede ka bang snowbang na keren. Kan hede ka bang yo I ba I kumba ladang iklem le ba ya ke ega po Blei ai. Kadang ru kecing bisar fi terkadang kepat fi ba fin tip ba kene ke parsi ka ba uji su kwa i ka ban ong ingi abang keren ni ka bang ai ka teng Pynkhih i ki jing ai jong Blei ling ba kene ke parsi jong ki talen ngayo I ba uji su kwa ingi ba la kumno ngi de ban le I ai ya ka ta ka bang la yo no Blei bangin Pynkhih ya ka ta ki jing ai jong Blei mengai kini kalau lang jingger khu berkrau fi bat ngada kerpat kini ke por ba pin puli ba jingmot kini nama ngam kwa ba pin sha kini kata pidan ngam kwa ro ba pin poi shi ke jaka ka ba dum ka ba lenyar ka ba dai pin ya ngakwa ngani I ba no ongi fi ba me shakri ba ba yai ne rung shi ke jingkemen kun rat tangin duwai bangini o kum kata kaktian na gasngi ka bakhado ku try gini ko poro playing at wai nam ta gini ba yos ngau gini kaktian
ngadangej ke troai. Apa me pen emingi meyo I kin troai kom tu ba prio pada na lom jing tap. Hagadara. Meyo I o bu nan ke jing la bu ni lap ke nomba barok we mali wa di o troai. But me tip lot igini barok Blei be yo snow. Bagi nombo yaki. Dao bagi nom la ban le. Tuai bikin la ban Pynkhih igi Jingai ki Jong Blei. Aga jing em Jong lembang ni ke jing ikai. Daw men se me khoit ke tuai nga kerpat igi ba men Pynkhih men kita. Begin pen trai kam. Aga kerteng ke Jong Jisu ni tuai. Amen bad. Amen. Blei kur kui fi. Blei shibon.